Kabalang Catholic jong kanong po parish menta kasingi kala pelong ya kajingkan mau buram ya kasingi kerpang jong gitu ki mensim bala klano bala jutip ru ha ka perthai kum kata ka All Souls Day ha ka bana ka liang ki pa riungan kila shimta shit rahem ban le buram ha ulum jingtap kabalang Catholic kabadan ha mauro bahap ha kanong po parish Hagani ke jingle buram ni kan mau buram ki mensim jong gitu ki belkhat no la shim mentaru da ki pat riungan bat ki bahye ngasam banya lum ha utai lum jingtam ha ka ba ki la le buram da ka ba bo ye ki sentiu ki skot bat thang ye ki mombati ban duai kerpang na ka benda ka mensim jong gitu ki ba ie bathon ki bela khat no na ka ni ka slap perthai Lakan mau buram ru yaki mensim balaklat no da ka maus bakut akaba u Father Raphael Kristalan Mayong ula shimmenta ban pendap yakan nyam karukam hakan ni ke jingle nyam kerpang na ka benta ki mensim balaklat no na lor kata la puliru yaka ktien ke jong ublay balasam yaki sembo perkhan ki badai halor ke jingkan mau buram yaki mensim balaklat no na kini ka slap perthai ka badai ru si benta ka thammai jong ka jinget ke balang Catholic berkabor jong ka jingya sat ka dankam na ka benta ka mensim jong kitu ki balaklat no banyo yaka jingma bat kata ka jingja that ka bam jukun ha ka khet jong blay Father Raphael Kristalan Mayong ula shimru ya ka benta pan parya ya ka ktien ka jong ublay ha ka bala sot na ka shiti baningkong uyanas na ka lennong ka basaw pra haduk kan rio ka baong ba ublay ulong ka jing iet ba kum u ki pat riunget ki day ban sngoto ba ublay ulong shisha ka jing iet Hakaba day namar kani ka daw ngile buram ya kini ki blaklat no namar nginget skam ba kini ki blaklat no ki don haki sankti ba don bor jong play Hashim ka ng par kababot. Ars pakat song. But be good try. Day ublay ubayap, ray day ublay ubaim. Ublay jengi, day ublay uba isi yengi, ray day ublay ubai jengi. Kasiti ka panangkong jong Yones kalanong ka basaw gadkot ka bapra bat ka bakan riu ka ong ublay ulong ka jingi ublay ula id iya kini kibahaying kibahasem gijingi kibalalek hasiwa gijingi hagikentin jong kabalang ngimju da kam ong ba kilayap hagi jing duai jingi ho ngi ong hang ne hang tai andre ka kentin bang bor bor ngi jo pen kam kalong kilayo thia how dry kini ki kentang kilayo thia how dry kumba ka jing pule ka badang kong naga kitab jing start manta ka sngi ka ong hangi kini hana ka banta jingi Ngisngeu kumba kila duk no ya kajing im kajing ki. Handai ka kitab jing start pat gaong hangi em teuse. Kini kidon ha ka sangkti kajong ublay. Kidon ha ka kti kajong ublay. Ada pikan mau ya ka parsia jong ulasros pat urius pa. Enda urius pa lo layap ulet syadujok. Kadba ulasros pat enda layap ulet siapneng udon hagi sangksi jong Abraham
Kini kibi kibaton kijengi. Ngingai bat ngikermen bakiladon ha kikti kijong ublay. Para Kristen, day kajing kijong ublay, bagi ni kibi kibaton kijengi. Kilayo kiladon ha kiksang kti kijong ublay. Lada kamday kajing kijong ublay, terai kini kibi kibaton kijengi kinomdon ha kata kajing kajing sang kajing ublay. Henry lese don apeng jengki lese kibdang don kam ya kata kajing duai kajing lese mentagasngi mga habat mapi Pakistan ni duai na kabenta kini ken men kipara kijengi kibala le haswa jengi ni pang kamen sim ni jauh kimat haba kilalek no Henry mentagasngi pat ni don ke jingkermen ke bakrau kumbang ke gospel ke ong kinsa mipat kumbau jisu lapen mipat iulas terus na kebayam kine kenmen ki para ke jingi andal dai kata kasgi kinsa mipat hakado kadai kata ke jing duai ke bangi duai ro ha ke jing pla ke jing nyek jing apostol ngiong ngingek ha ke jing mipat jong kado kadai kata ka tenrai kadai kata thamai jong kata ke jing Kristen Katolik ke jingi Nyingek haga jing mi pat jong kado.